Kubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Ka senjuk than nong try sep ngi kala penpau ye jing sngongo shikadai ya deputy commissioner jang ka West Khasi Hills district ubati lingwa halor ka jingshim khia ban pentrei no ye ka surok ka ba penyesno nakasnong maukelon shakasnong langdong dai ka ba jarong hado 100 kilometer nagalyang jong ka senjuk kala penpau ye jing sngongo ye ki shiphawngot ki try khendo ki bala ai sngoba mar khandiat ka jaka na ka benta ban penhe ye ka surok ka bala sneu hado kata-kata bat kabala bojing eru ye ki pajba haka lait kawan haka ra karong bat khamtam haka pang ka shitam nagalyang ka senjuk ki ramba snong kanong haka dong nong tricep ni penpau ka jing ai kublai ka bakarpang ya u khle ka district jongi u deputy commissioner jong ka West Khasi Hills o bala shem ye ka jing khle da ka ba u khot ya ki rangba snong jong ki atli snong ha ka atrik nai basan arjar arphuai ha ka office rekam jong u bat ka jing pen snow nang te ka longba nagalyang jong u yarap ban thaulat ban penpoi ya ka surok ka ban beteng na ka PMGSY Mongkolon shadu lang nongdai ka badang sa teng menta 100 kilometer te hagani ka meeting ka ba menta kasngi ka ba arpho tarik banai bajio arjar phoi barok ki sorachnong jong ka dong ni penpau ka jing ai khuble ka kerpang ya ka jing sim khia jong u DC jongi ban penyo ya ka surok shangi hakini ki khndiat snam ki banwan akane ka surok ka ba don 100 kilometer na Maukelon sya langdong dai kadai ka surok ka ba marjing bha da ka thainong trai hi bra koi nadu ka kit ka ba nadu ka ya ka yeng khamtam ha ka pang ka chitom kumta da ka ju kamansim barok ki sorachnong jong ka thainong trai ha ka chatri jong ka sanjuk ki nong sansar chnong dong nong trai sep ni ai ka jing kublai ka bakarpang ya yo DC jongi kajing karpat nagalyang jongi ka sanjuk ya DC badan burom kalongba snobha yarap ban pantre khamkloi ya kani surok nang ba kanlong ka jingsuk ya ka dai thain ka dong jongi barok nang tangi penpau ka jing ai khulai ya ki trai khandau ki badon shiphawngut ki badaya kani ka surok hakabakila aismobha shangi ban pantre ye kani surok kombala dawa ada PWD kabalong khatsan mitar dan nagalyang jong ki trai khandau ki long ki balakloi ban ai shek PWD nagabanta ban pantre ye kani surok bat kajing kerman nagalyang jongi ka thainong trai hibro kawai kalong ba kumpala kula ukli joka district jongi hakile ki khindet snam nginyo laga jong kasurok ya kasurok yang bankit banba bad ban pensuk yangi tangkini ki jing pensngau na kalyang jongi ka sunjuk khublai shibon ya u deputy commissioner jongi khublai shibon na gabanta ki trai khando bat khamtam ya ka jing trailang jong ka thain ka donghi barakoi Adap na kaji kumen ka tao ano po banyo i ba ka sunjuk kadon ka jimot bat ka bios motu jimot lang bat ki udi si ko bukli do dang ka district West Khasi Hills kami hagani ka por ngadap na kaji kumen ba kraw banyo i ba pidon ka ti badon bo ban kner lem changi kum ka sunjuk nong trai sep ni bangi la penlong menta ya ka meeting hang ni ha lang nong dai ha ka headquarter jong ka sunjuk dong nong trai sep ni bangi ki trai khandeu baro jong ka
dong nong trai set ni don ka jing angnut ka bakrau ban pen poi ya ka surok na mokulon chalang dong da namar kata ngiru kum kitrai khandau ni dap da ka jing kemen ban IT siapi ka sorkar ya ka khat sam meta kat kum ka jing dawa jong ka sorkar ban pom surok no na mokulon chalang dong da Jadi kloi mentah kasih ban IT siapi ka sorkar lengba ka senjuk ba kani kadai ka dulir ka bani ai siapi ka sorkar lengba ka senjuk ngobha presiden berong ba chim ka dulir ka bani ai ngobha nge kula rakhmat jong ka dong ka thain barokoi ka thain nong trai bat phi ki trai khindau ban pon poi ya kene ka agreement sha ka office jong u SDO shadow u deputy commissioner Baishibon